Upersen hang ba jong ka KSU samla lembok star marngar ong ba ka jingpin ki wen ki katu kat nengut ki barjala ya ka isu isyamati da ka bapen kala khongpong lut ya ka jing sisa kadai ka jingja ka ba kum ka seng kisu khya hado kata kumta ul ong ru ba kum ka seng kim kwa shu banyo i ba kidang don ki brio ki badang aiding halor katai ka isu khamtam ban kenno ba ka jingja badang sian isyamati kadai ka jingpin ibor ulong ru bakat kum ka jingsi shahi dai kitu ki bri ki bawan hiat ma han rei daman tapat ki wan ban yelam bakla dak bakenno baki sa pendek barsa thombor ulong ru ba ki tei ki bapen set leng baki social media ki dai ki bri ki bakwa ban ra ki jingsi sung per je ben rio Hei kini ka isu isyamati ngai iba kala sedang heyo ba bat katnam ma po social media bat ki don ki bakdo bat ongru ba karon ka kelas atau buat ba ji po chamati ka apa pratrek chupna frame jom tsna ndai ka jing shalom kamdon kuno jing tangkho ne kata ka kelas to ndai kalong directly bakti ki barjala don to ngaptep kidei nong india ne ginong bala directly kalong ki atak poring pelong meeting si ngim semla don kuno intention male kumar langi don intention male kumar ya thama ki along ko nanti rek meeting ga jait lawai ki meeting maki atak ndang ila ya pra bun balele itu kan hadin lawai ki meeting ru handai ki baso longo kalau mata ki persangpat ban jalan bakla lambak social media ban ong ba taki bengeli ki basong thi ki syaras ki tekan thi basong thi ki kai bengli basong thi syaras ki syak pendek ki syak lek kom ni jelek kom tai ngoba kani kom lek kini ki breu ki basu kerhu lamba ke social media ban jalan bakla ya bubun balang bat ki boy pat chat benreu ki bron sabar ke jala bat ya sarkar ni ngoba kidai beri ko kwa jemput kelumar bat ni iba kadon intention ni jongki ba kwa ko mana kelas pokok jala jongi ti ki donro ki kenhun laingot na bakla ki beri kulit kendu ban ulat ke jala ru ka jing tho ka kedau kila sedang ban tho ba ong ba de mani ki khasi traditional muluk ke sedang ban thau te jing kelumar hanrai ka jing isa ka namlong konta di maki was sedang thau ni ki persang ya kawan tiap miau ya ke ai big mengki sedap ti ngam tep ka sarkar ka long silensa ka police department ka long silensa kan ala bag maki kan nang le bamon ngasng ban ong ba ka long ko ni kudur kan sapoi ka khidmat ba ki khat unjat bedu ngathrai kan mala chu snapsa ka long out of control kata de ka syong ka sarkar lada kadang ala ini ki beri persang ban jalan bakla persang ban ra ta ka sesngo pher chet bedu po jala jumi marki po jala ai phin yu iba na du ka budai fe bakadon jinghuri ra chamti lu don pulis dam no kulma buruk tu security pulit dan tu ka jingjia wa chamati oi ban kulma to odangi mut ban le do ki am palong yu sami ki kan rekidon tai kan hon po was bengko ki pakam na di kharbang di ong ba ngale visit spo chamati kadai ka jitmu ke jemut ayu bukom kata Nasodi maki kuban ki persang mamara ta kajing kenrom po jala nget ba ka police department ka sarkar jala ka ban bishar ba ka ban pet ba haswa ba ka ding saklang po jala pro